Ka subject ya ka banga kwa ban kren hang ni ka por ka long hato phi kwa ban khiah. Hato phi kwa ban khiah. Kani ka long ka kentien ya ka ba u Jisu ukren re shwai ka ta ngai khublei shwe phi we baro aga ka tengu Jisu mangadap daga jing command daga jing songo ba kraw yu play ya ka ba sahi sin haga ni ka sngi ya ka bangala ban wan shaki ying ke jong phi leng ba kini ki mobile leng ba ka television ya ka ba fin yo ban snap ya ka ni ka Khubor ka jong play banga sngongo shi sha yo try bana ka por ka bangi pin snow ya ka Khubor ka dan be ka bor ka jong play ban kta ban pen im ban pen khiah ya nore banga snow dan na pring jong phiru phila yo diang jingker khu leng ba kini ki Khubor step leng ba kini ki Khubor ya ka bangi pen snow ya phi leng ba ka ni ka channel jong ka potternet na ka ni ka ministry jong ka potternet nga ai ngo shi sha yo play bana ka sngi ngi pen snow ban nga ngai phi snow thu i ma phi thrai la phila snap ya ka ni ka tin ka jong play man la ka sngi ka tin ka jong play ka pen wan dori phi ka tin ka jong play ka thau dor thamai ya phi ka pen wan dori ka men sim ka jong phi ka pen wan dori ka jing perkhat ka jong phi bara phi snap ya ka tin ka jong play ken mau ne di men shwa phi long kum no men shwa phi long ka jing em ka ba thar mur do ka ta ba yala diru phem snow thu snow tha bat haba ki breu ki pe ya firu kim i thu i thao re men ta fila kham sung thu men ta fila kham shai na mar hab fi snap ya ka tien ke jong blai ka tien ke jong blai ka pen sung thu ifi ka pen hi kai ifi ba ka tien ke jong blai ka thau dor thma ya fi ka ba pen kala ya ka jing mut per khat ka pen kala ya ka jing em ke jong fi shisha ta deng ta nga sngo sha yu blai ba fi snap ya ka tien jong blai ba nga ai ngo sha yu blai nam ta jong firu ba ka jing em ke jong fi ka nang kala ka nang thamai but kum ta nga ngai fil anang sngu thu kum no ba pin im ru man laga sngi namar ka tien ka jong blai ru ka hikai kum no bangin im man laga sngi la ha pa ki wan ki jing ele ki jing tan ju ki jing pen shoi kum no nga ngai ha fi snap ya ka tien jong fi fla sngu thu kum no ba fi pin le la da ki wan ki ba kum gi ta ha ga ji im ki jong phi ai khublei fi ga ne ga sngi na ga banta jong fi ki ban ni Shillong ki ban chabar jong Shillong shagwei per ki ri jong per thei ga fi snap ya ne ka Khubor hagani ka por ka bamanta but nga snow hagani ka poru ya ka bangin complete jingmut aga tien ka jong blay but ya ka bangi haban pha shi sha ya ka bangin kala shi sha balada fidang IT tang shiteng ya ka jong ka jingim ho try I know she spa percent I know she spa namar ka por ka bangi ka di ka por imat I kumbakan sakut no bling akren kum ta ka daw ko long habangi pet ya ka thma Israel ikumba on pendap no yau Ezekiel nong balai punyo le prale punda ikumba kan jano kan ni katmang nang fake news mene ba kata kalong ba ikumba urasharu uyasha bagi Palestine bagi Filistia kababal ke thu ingi ba ki Russia usim je karush usawan man hiar thmai ke Israel let's say kan ni ka de jing pendap ya ka ktien ka jong blai ya ka ba u blai la de tho lupa ke kitab ke jong tadai ta habang I kini ki dak ki shin habang I kini ki jing ja ka ba ja khamat peleng ya khamat jongi kam dei ngi ban shu king sting kam dei ngi ban shu ngi asngoi te kita thma ngi asngoi te kini ki jing ja ba kum kini what ai ba kini ki eki baro kan pelong ifi ban shu melen no namar fila ju asngoi ki ba kum kita what melen ha fi asngoi ni ki eki baro andre tu ai ba fin long ki balong adkar ki balah pen kre namar kini ki long kita ki dak ki shin ya ka ba ka tien ka jong bale ka ya de bithu lupa shwa ka jingwan ka jong trai tadai ta to ai bang long ki breu ki basta habagi I kini ki jingja habagi I kini ki dak ki shin bangin long ki breu ki balah pen kre hangani ka por mentang am kwa ban kren ta ka subject ngai kwa ban kren kani ka bentai ka bangala ong ifi men ne hato fi kwa ban khiah kani ka de kintien si sha ya ka ba Jisu ukran ni ne ubreu bola panglai po prasnem pila ban shem ya ka tana ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka basan kani ka de khot ka ban riu nga kwa ban puli ya ka kumni Jisu haba ulo yo I yo ne bo thia bat ulatep bo long kum ta la slam ukali u me kwa ban khiah utaw bopang le thu ko kan rat ngam don breu uban bu yang ha kata ka pungsum habala pen khi ya ka henrei kat ba ngadang wan weipat ul her haswa jonga Jisu long ha to yeng to ra ela ke jing thia ba to ya ru ti kumni ru utaw breu ulakhia
Barulah ra ialah ke jing thia bat ulayat. Jisu keli ni ubreu ong mekwa ban khiah uta apa ong nan breu te ban ra yang asya kata iga pungsum. Namar kadon kata kapung kani ke jaka hapo Bethesda. Kadon kata kapungsum ya kaba kibabon bahaki breu kibapang kibisitom kidon hajan ki ap bai hang tahajan namar kadon ke jinget. Ba kata kapung kata ka ka juki namar ujuan u angel ban penki ya kata ka bat habaka ki kata ka uta ubayar nengkong do uta tang utahi onyo kia na kata ka jingpang jong u uneu breu ubalapang lai po prasnem ngamtip ulayu I ka no sin ya kata ka jingpen ki jong tau angel ya kata ka pungsum ula ap beruang umdan mano uba isnai yang alne uban ra yang uban yarap yang ya kebangan poin nengkong kata ka pungsum lai prasnam usong sa hajo lai prasnam up kmi lenti ya kata ka jingpen kia henrei uyo ibi kan kawai ba kata ka jing up ke jong u kampoi de sei ru henrei u up lag up hangta u up lag up hangta da ka ba u kmi lenti ba kawai kesngi un sayo ya ga jing pen kia kai ga baja shisha u nong pen kia uwan u jisu uwan ha kata kapung ba udah keli ya wong mekwa ban kia u ong kum taum nan bara inga u jisu ong yang ra ga jing tia ya duong baru tau brio ha kata ga sngi ura ga jing tia u yang baru ya bulala ban ya na kata kaba jula ban le meno ya kaba ju meno kata ka kamba kala dia ke jim ke ju ban marsen ja komta umare bran ban ulet ka temple ban mani yau blai baru jisu ru uda syam u haga temple kama dien ka to ka ni u syam yu ni brio ka temple bo jisu u ya kran baru ong melakia tang bawat le pop show baru ni brio la itu pleng bo de jisu bo pen kia ya ga kata ka por bo jisu pen kia ai we ma kata ka sngi o ngamitu ni du ai namar bahadin juga jing pen kia la don ki nong budui ki bawan man mudui ki bawan man keren persya ya kata ka jing jia namar bakala jah ka sngi sabaton bat ki kli ki ke jing kli mano ba pha ya me bandra ai ke jing thia aga sngi sabaton bo ni ong utau ba pen kia ai nga ong yanga ban le gom ta tanga le gom ta ki kli wei ta ba pen kia ai me tu ngam tep tadeng ta anda ha ba ulaya kendo yo jisu ka temple udah itu mau de jisu kana ke jing jam ngam kwa ban kren ke jing jia tang ya ta ke jing ban kia ne ke jing jia ne sungi hanre ka ne ka jing jam ka thau ya ka wei pat ka ba kham jeliu na ke jing jia kadon ka dur ka ba kham jeliu kadon ka meaning ne ke jing mut ka ba kham jeliu shishu ban ya ke ai ke ba jang ne kan mau ni kawai bo jisu ha bo wan sini si pertai wan tang bo un chupen kia yu bo pang kan ke jing ja hang ne ke dai ke jing ja ke bo jisu wan ban pen kia yu nong pang henre ke jing thmu ke jong jisu kam dai tang ban pen kia yau nong pang henre ban pen yau ba yap dai yu ba yap aga do henre yu ba yap ha ka men sim barabang ipet hang ning i ba uni ubreu usyong hajan jong kata kapung kini kapung ka berit bagani kapung ka dai bala tau do breu but we breu shong hangta life prasnem klem ja ya ge jing im ge ju u khlam la ban yang u khlam la ban ya usakut sa haju but ushu up kmi lenti bi lano bo tau angel un wan ban ki ya kata ga but uang ba lada uan man pen ki ru dan ban nong ya rap te nga tading ta kan mau ya kan ne ka wai kan ne ka pung ka kran ya kata ka jeli ka berit ka kran ya kata ka pung ka berit kala bandai kum kan nyam ka rukom ya ka baki breu ki khmi lenti ban yo ya ka jingim bakin yo jingker khu bon ki breu ki shongsa hakan niam kumbo shong ni breu lai po prasnam u shongsa hakan niam garukom u kmilenti nakan niam garukom naki breu ban ra ya u shatai ya ka ba unyo ya kata ka jingpen kia ba mtipru la no to angel unwan kan niam ka long ngumta la fi shongsa hakan niam
Kan mau dan rubriu bala ban pen im ya fi. Dan uno angel ubala ban pen khiah ya fi. Dan kan no ka bala ban le ai ga jim ga jong fi la fi apsa na kan yam ka rukom. Uni ubriu la up lai po prasnam poit eiru kalong kum ju ya pingam tip kan usnam mentaf la don hakin yam ki rukom. Bar fi shong sa klem poi eiru fi sakut sa ajo ga jim ga jong fi ga Shillong ga jim ya ga ba fi shong hangta. Bana kwa benong ifi ke ne ke sngi la fi shongsa angta fin sayap. La fi shongsa angta mdan mano ro bla ban yarap ifi. La fi shongsa angta ban kmi lenti to angel ne ke jing jal ne ke jing penja ki niam ki ru komem kwa benong ifi ke takanum la ban ja. Yo la kam ja fin le yo. Kam ja hiru. Bala da ka jaro fim la hiru ban le e. Namar fidon hangta haju kum ubriu ubapang fidon hangta kum ta ubriu badeko fidon hagata jaka kum ta ubriu ubamla le ru em naladi tading ta kwa banong ifi wanom don sa hai ta ipung iba Shillong hangta itai iba Shillong hangta let's say kala ban ong ibalang itai ibalang hangta kan mau kan ke wala fi ong balang jonga kan pen yang ngan don ni ka balang ngan yo ki kamba ka kwa bon fi ka balang ka dei ka bla thau ru brio thik kum ni ka pung ka bla thau da ki brio kum ju ka balang ka niam ka rukom ka dei ka bla thau da u brio tadei ta kwa bon fi ka ni ka sngi ka bamanda la fi ap kmi lenti na ka balang fi ong tang na ka balang jonga yo jing pen kwa bon fi ka balang kam la pen fi Take como eu breu shong ang nifin sakut sa hajo pinum poi si eru. Ko abanang ifi ka ni ski. Maka meaning ka bakam jiliu ka long kom ta. Kam dei ka ni ka pung Andre ka wa ba kawan hafi. Ba utawa ba o deu Jesus Christ. Ba o Jesus Christ ni ka tawang along mga kata ka ka wa ka ba to ifi nga kwa an puli tang kendiat kam Shadien jogani lenong ba nyaw ne ka khat ka ba lai put nyaw u jisu ong kum ne te ha ka sngi ka ba khat do ka sngi ka ba crowd jong ka jing khawai niam u jisu la yeng bu la pertau la ong la da no so sliang ai bon wan hanga bun di ru jaru ba nget hanga kumba ong ka jing tho ki wa ba em ki ne tu no na ka do no jong u henry ya ka ne u la kren japang u men sim ye kita ki ba nget ha u kin sapdiang Namar 4 shimla ayo mensim bakut. Nabar 4 shimla penan buram ya ujisu. Ujisu uang along mga katagawa ba batut. Balada ta ubriu nget hanga uyo pediang ya katagawa mdeisyo upediang ya ita ibalang lene ita iba Shillong haju ya ita ipungrit redapi pediang ya fiyo senan ya kawa. Tading tau Jisu ong ru ikatu kanong Samaria fikin mau ong la papan nga ya kata ka ngan jendela ai mga kata ka wa jong jingim la ngala ai ya pa ya kata jim ya kata ka wa panom sliang shu lano ru margani ka long unending kani ka jing tuit ki jong ka long bi ka batuit ba ka banom sange shu lano nga kwa ban ong ifi kani ka sngi ka ba menta kan mau ya kani ka way mdei ba ubriu un let sha kata ka pung kan mau de ublei ba wan shapi Ude ublei ba i no ka beneng de ublei ba i no ya kata ka jinglong ka jing ho men sim kan ma ba jisu de kutin jong blei ude umen sim we no kata ge baro ba wan shapi uda wan herna beneng shapi ba wan ha ne ga sngi ban kli fi hato fi kwa ban hato fi kwah ban khiah hato fi kwah ban yo ina ka jing im ka bathmai hato fi kwah ban yo ya kata ka jing kala ka bamut hato fi kwah shisha ban yo ka jing suk ya ka jing kemen ya kata ka jing im ka badap ka shlai karhai lada fi kwah utrai udan hang ni hajan wana fi bokli hato fi kwah ban khiah bo jisu ka de ka ka ba tôi ka ka ba tôi ka de ka ka ba khoi la sakut sa haju la lang haju am ka jaklia ki balang haju am ka de ki ba jaklia kata ka pung ka lang ta kata ka pung ka de kita rit wat let shi rit ka ba ka wan happy ka wa ba ka wan happy tadeng ta kum ba ukay lang utrang ki wa kum ta ka man sim junga ka trang yu trai mo trai ulong ka ta ka wa ka ba Tadeng ta trang utrai. Mau try wan haga ne gasngi. Wan haga ne gasngi. Baru kli fi kwa banyo jingem. Lala fi dan brio. Jisu ong
Mdei ubreo ngadei nga ngamdei ubreo ngadei ublai ngadei unong penem jong phi. Tadi ta wong yang no amentagas ngi yang bato ya wanom shong sa ai tu nyam jong phi wanom shong sa ai tu rukom jong phi yang ya nang to ba bato ra ya gata kajing thia ga jong phi. Utrai wong ifinum dagas ngi ngala penem phi yang ya ba ga ding pna. Ba ga ding pna. Baga jing im jong ga ding pna ga jing im filan no eladi. But uniu prio ba uyo ya ga jing pen khia ule yu krum le chi ule chi ga temple ban mani u blai. Tadi ta bo try ula pen khia fi kan wan ka jing snowbang wa fin shakri u blai. Kawan ka jing snowbang am ba fin mani u namar la fila snow to ba fila em fila khia. Ka jing snowbang am ka long hadu kata ba. Kam dei shu kumen shwa fiu let jing seng fiu let shong hang to shikan tar am fi snow go bala dei shi post nem. Relada pi wan em show Jesus Christ but pi don ha u pi smung tho ya kata ka batoi aga jim ke jong fi em la fi shakri u blai ha ka batoi la fi shakri u blai how man sim ba khoi la ka dei makana shipo kan ta fi sngo ko ma shipo second kata ka de ke jing shi sha la fi shong boro shi sni ban shakri u blai ro em finom that namar ba balai ba filamat ya ke jing pen em ubreu mo pat mat ga jing penem u page por ndai ubreu bla mat ga jing penem bla mat ya kata ka ka ba em ha ga jim ga jong o kata ka wa em kanang thiang ba kanang bang udah di kan no ga nur em unum kedang namar ba kata ka tu kanang bang ba kanang thiang den tal da fi shakri utra ga jing ju fi malaga sngi kanang thiang kanang bang bal fidan ha ka presence jong bla fidan ha ga jing shakri ga jing seng em finum kwa ba ga jing seng kan ko uni ubreu da lech ka temple Borolek ban mani utrai. Baga de kata kawan ke jing subang mengin mani utrai. Ke jing subang mengin syakri utrai. Ke jing subang ban kren ke tin jomble. Ke jing subang ban duai ke jing subang ban syakri ki breuro ban duai nam ta juki ban lech ne shatai ban ya tho ye ki shapang ke jing penem ke jomble. Finlong ki nong mani finlong ki nong yaro. Bonu breu lech man laga sngi hadu bo Jesus e kendo yu ko ke sngi baru dai ye kendo inu breu ong ne ke la mani amanta tam wat le pop show. Baga ta de ke warning ke bo Jesus ru umaham ya baro. La fila yo ke jipene wat paidin show. La fila yo jipene wat laptop show. Syakri yo belai. Barhangta udah peni thu ila dia ba udai wei. Tadeng ta bagni ki reuniam kiwan bat kida mudui persya ya kata. Kida objek ya kata. Kwa banong ikani ko wei. Ki objek nomor bagni ke sabatan kan mau ikani ko wei la fila yo yu jisu am fila yo ke sabatan. La fila yo yu jisu am fila yo ke jimpenem. La fi yo yu jisu am fila yo ya kata ka ba film sange shu ban syakri man lagasngi film sakut sa film shong sa angta dari fila yang ban syakri utra ha bro nyau tiliki sngi na fila yo yu jisu bolong ke jingja athai am fila yo yu jisu bolong ke jing penem nget be kata am kan nyam kan sawan man keli jikli ya fi balai ba film bat ik hukum balai film le ya kata balai film le ya kata balai film le ya kata uni bri ong am tep maru jisu ba ong inga ban yang ban ya ban ra ai ne jing thia ngale ya kata uta wala ban khia inga ong inga kum ta ngale ya kata tadi jang kwa ban fi ne gesngi ya ga ai ka ba utrai ong fi ban le ya kata ya ga bu utrai ong fi ban le ya kata bu utrai kwa am fin long ki no mani ki ba mani hu man si ma ga jing shisha ki bandan be ha temple ha presence ka temple ka krani ka presence ka jong play aba ka gym ka jong fi kan long ka temple ka jong play ya ka bahang ni ha po jong fi ka dan be ka jiro ka jimane bahang ni ha po jong fi ka dan be tang ka jingkemen ka jingsuk hang ni ha po jong fi ka dan be tang ka jing snowbang ka jing snow thiang bo fin shekri utrai compare begini ki breu ki khang ye fi compare ba ki niam ki khang ye fi ki niam ki sa ai ki hukum ki bahar kom rokom ni ta kwa ban ong fi la yo utrai to I fin shakri utrai non-stop 24/7. What about tia fi duai? What about tia fi kran tli? What about tia? Fi i ge ba crowd ge ba fala fi i ge beneng fi i ge jing fin pau ge ba crowd ge blay open i fi. Ba ge jim jo fi ge long me ge ba snowbang ge ba snow thiang. Oh hallelujah. Utrai ne kar khui fi ge ne ge sngi ge ba menta. Ka ne ge de meaning ge ba kham jiliu ge jing mot ge ba kham jiliu. Ba utrai open khiah ino brio na ge ne ge pumsum. Ka jing mot ka de ka ba sha nga sung tho nga ngai fla shampang fla sung tho ye ka e ba nga kren na ka ne ka sngi ka ba manta ka ma ka wa ka ba em ka wan shafi de fin let ma phi sai te pong re ka ne ka wa ka ba kraw ka ne ka wa ka ba to ka ne ka wa ba ka wan ha ka chi em ka chong fi but la fla yo tra ka chi em ka chong fi kan long ka ba to
Oh, fin lech ki jaka ki waterkong, kita ki jaka ki waterkong. Ken kelalang ki jaka ki basai so an maru blain panan kami ke jing jong fi. Bun ki mesin ki waterkong. Afi don ni mesin ba ko, fi don fi ta ki jaka kita ki brio ki yo yu try. Kita jaka ki bam jumi jing thung ta ken sedang ban mi. Ken kelalang ki jaka ki basai so. Tadi ta kwa wanam fi wanam dan sa ipung iba Shillong haju wanam sakut sa itu ibalang. Ni to ai fin don hai batut. Bar kata ka dei ka wa ke jong try ker khui fi ke ne ka sngi man ta ka ban dwai na ka ban ta jong fi ka ne ka por ka ba man ta try nga tip ka ne ka por go try me don man yang hajan jong ne ki khon ban me kli ke ne ka ju ke jing kli Hato fi kwa ban khiah but try nga kren nga ne ka por go na ba gini ki khon ki jo me go try bo na preng chuki ki onga kwa ban khiah ki kwa ban yo ye ke jing em nen kong e ka de ka kong san ka de ke jing em bala ra fi ho try nga kwa ban yo em u try u ai fi ne ka wa ka ba em but na do man ta ka sngi ba fi priang yu jisu fi nam sakut sa ban shu shong sa hai tu ju i jakan re pinda yeng na ka to ka jaka ka ba fla shong bon snem but fin yeng man ta ba fin ra i ka ding phna fin ba ya ka ding phna ka jong try ba fin ya nang ne shakmat kom ki nong mani ki ba pla ki ba saki ki ba shakri u try ba shano pipi don shano pipi le hakata ka jaka ka fi don ka ta ka jaka kan long ka jaka jong ka jingkar ku na mar fi don ma fi u balak kar ku na ka dei ha office dei ha school na ka dei ha ka yo ka hat ha yeng a sam hang no pipi don na mar fi don ya ka presence ka jong fi don ya ka jing pan sle fi don ka ya ka tin fi don ya ka jing panem ka ta ka jaka kan yo im Ngadwai ka khui fi ka ne ka sngi bu trai nang pan sla fi ngadwai ka ne ka sngi bu trai nang pan kam mi ka jing ka jong fi ngadwai ka ne ka sngi bu trai nang le ki kamba hallelujah wa nom le pop show and reply o Jesus aki ka karteng ka jong hallelujah ngadwai ka ne ka khui fi long ki ba sai so kin mi ki lai pon real po ba chis pa sha bu trai nang pan kam bor ba ka jing ka jong fi na mar fi la khiah man shwa pi pang ha ka pop men shwa fi sakut sa ajo rementau try ulapan em ya fi utrai ong te khilet patu seisa utrai un pen yeng ya fi na do menta ka sngi fin long ki ba yailet ba fin long ki ba seisa ba ki so jong fi ki long ki ba yaine utrai ker khu fi ngada bless fi ngada ker khu fi hallelujah ba ka jing em jo fi na long ba seisa na ka menta ka kerteng u Jesus Christ ngadwai ngada ker khu fi ha kerteng Jesus amen but amen try ker khu fi ha in senang ye shem in senang ye kendo la da fi la ban ye kendo ingi ka ba e la da fi jingai fi la ban teng teng kam le le ka ta ni fi la ban fi shu la ban fo ningi in yo ban ye kren ba fi in yo ban ye dwai ba fi bang idon ha ne ga jaga ha ni Nongthymmai na do singi ba ar do singi sa jan ni don re nga don ha ka singi ba ar singi ba lang ba ka singi sa jan ki don ki wei ki pastors ha ki wei pat ki singi don ni ban shakri ya fi lam ba ka ktien ba lam ba ki jing dwai blinger ko fi to nong long klan nang yai ban kre we'll try wala janwan. Blame God kui fi. Bless you, amen.